Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Te ki don pat ki seng bhalang ka mut kiba leit dawa ïa kawei pat ka jaitbynriew mo. Ha ka jingshisha ngi dei ban dawa ïa ka hok la jong, ki leit dawa ïa kata ka ktien ka mut kaba kynthup lang bad Khasi bad Garo. Nga ngam support ïa kane ka jingleh jong kine ki seng bhalang Khasi jong ngi. Na u ABKD pat de kaba ngi la pule, hangne yn pynduh noh, yn khring noh sha ka ABCD. Kane ka bym lah ban long. I mynta ngan ong ïa phi lada ngi kren shaphang kane ka jingjop jong ka party VPP mo. Namar ba bun hi ki briew jong ngi ki la sdang ban sngewthuh mynta. Te ka jingjop donburom jong ka party VPP kan dei ruh ka sien kaba nyngkong ha ka history jong ka jaitbynriew jong ngi ba la synshar tang kawei ka, ngi la ïoh ban thaw EC tang kawei ka party. Te ka long ruh ka khubor babha, ka long ruh kaba sngewtynnat, kaba sngewkmen ba ngin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh jingmut lane ba ki briew jong ngi ki la sdang ban sngewthuh mynta kumno ba ngin jied ïa ka party la jong, kumno ba ngin jied ban pynkylla ïa ka rukom treikam kaba thymmai mo. Tang ba ngi shu peit mynta. Ngi baroh khoit ki nongkyrshan jong ka party VPP. Lada nga ngan shu kwah ban pynpaw kumne mo, lada dei ba treikam bha ka mut tang shi snem ruh la dep ïohi la paw kam mo. Te ngin ïai ap, ngin ïai shah haduh u snem 2028. Te kaei kaba la donkam mynta ban pynsngewthuh namar ki don ruh ki seng bhalang mo kiba leit dawa mo ïa ka ban ithuh noh ïa ka ktien jong ngi ha ka khyrnit kaba phra bad ban dawa ruh ïa ka ILP. Te kawei ka long kumne. Kaei kaba dei ba ngi dei ban sngewthuh baroh ba ki khun ka Bri u Hynñiewtrep hi kam dei tang ki seng bhalang, kam dei tang ki politician. Hynrei kaba donkam ïa ngi hi mynta ka long kumne. Ba ka ktien Khasi ka la i donkam ba ithuh noh ïa ka ktien jong ngi namar kumba long mynshuwa mo ha por ba ngi dang leit skul. Primary school mo. Primary school ka mut haba ngi pule ka mut ka translate mo, ka translation. Ka ktien Khasi bad ka ktien Phareng. Te ngi sngewthuh bha khyndiat. Te ha kane ka juk mynta ngan ong ïa phi ki don ruh ki skul sha nongkyndong mo kiba ym tip bha ïa kane ka mut long ba teng teng haba ki pule ïa ka kot Phareng mo, teng teng tang ïa ka jingmut lane ka meaning ruh kim tip. Te bun ki shu thoh blaiñ lane shu pule lyndet beit. Namar kam don shuh kata ka jinghikai ba janai lane ka jinghikai kaba paka. Te kane ka long ban pynsah dien ïa ki briew jong ngi, ban pynsah dum ïa ki briew jong ngi. Na kane ka daw ba ka kiew tang shiteng shiliang. Ki don pat shane sha sor ka mut ki hikai da ka nursery mo, ABC. Sha ngi pat de hikai primary school ka mut hikai ABKD. Kam long kaba bha namar balei ba ka don ruh ka jingïapher jingmut shaphang u nongsor bad nongkyndong mo. Hapdeng u nongsor bad nongkyndong. U nongsor u sngew stad, u sngew standard, u sngew tip lut, u sngew beit tang ma ngi ba stad namar balei ba la nang ktien Phareng. Tang ba ïa ka ktien la jong um tip ei ei shuh. Te u nongkyndong pat de u tip ïa ka ktien la jong, hynrei bunsien ïa ka ktien Phareng u shu pule lyndet mo. Um don jingtip wat ïa ka jingmut. Te balei pat de ba kum ka sorkar jylla ka mut kam lah ban wanrah ïa kajuh ka jingpule ïa ki nongkyndong bad ki nongsor. Lada dei ha sor ne ha nongkyndong ruh ka dei ban ïaid kajuh ka rukom pule. Te na kane ka daw ba balei ba ngi donkam ban dawa noh baroh khoit ki khun ka Bri u Hynñiewtrep ngi dei ban sngewthuh. Ba haba ngi sngewthuh ïa ka ktien la jong dei, lada ngi pule na ka ktien Phareng ngi pynkylla sha ka ktien la jong, bad na ka ktien la jong sha ka ktien Phareng, hangta hi ka mut ngi sngewthuh kham bha ïa kiei kiei baroh. Hynrei kumba long mynta ngi shu nang ban kren Phareng, hynrei ban ong ban kylla sha ka ktien la jong ngim lah shuh. Te dei hangne kein ba kaei ka jingmut kaba kane ka government jong ngi ka don mo. Ka mut ba teng teng ban ithuh noh ïa ka ktien jong, ka ktien Khasi ka mut imat ka don ka jingbym mon. Namar balei ha ka jingshisha naduh mynta kane ki ong beit ba ka ktien Khasi la mynjur mo. Te hynrei haduh mynta ym pat lah ban pyntreikam. Te ki don pat ki seng bhalang ka mut kiba leit dawa ïa kawei pat ka jaitbynriew mo. Ha ka jingshisha ngi dei ban dawa ïa ka hok la jong, ki leit dawa ïa kata ka ktien ka mut kaba kynthup lang bad Khasi bad Garo. Nga ngam support ïa kane ka jingleh jong kine ki seng bhalang Khasi jong ngi. Namar haba ngi duwai, haba ngi pan ïa ka hok la jong, ngi dei ban tip tang ïa ka hok la jong, ïa ki hok kiwei ngi ngim dei ban leit spoil mo, lane ban leit pynsathah ïa kata ka jingïadei jong ngi bad kiwei. Ngi dei ban dawa beit ïa ka hok la jong, ïa ka hok jong kiwei ki jaitbynriew ngim donkam re. Namar ba kumba long mynta ka mut ba la donkam ïa ka jaitbynriew jong ngi, namar ka jinghiar arsut bad ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki briew jong ngi bad ka jingpynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long har har rukom. Te na kata ka daw nga, ka jingkyntu jong nga ïa ki seng bhalang ba haba phi dawa ne ïa ka ktien la jong, nai dawa na ka bynta jong kiwei. Dawa beit na ka bynta ka jaitbynriew la jong. Kiwei kiwei ki jaitbynriew haba ki sngewthuh ba ki donkam kin dawa hi ma ki ruh. Ngi ngim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ki bad ngi ngim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ki bad ki ruh kim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ngi. Ngi ngi dawa beit la ka jong ka hok bad kita ruh lada ki kwah ai kin dawa la ka jong ka hok. Hynrei kaba kongsan hi mynta ka long beit ba ka jinghiar jong ka pule puthi ha kane ka jylla jong ngi ka dei ba bun hi ki khynnah jong ngi. Naduh u sien mo, ha ka por ba ngi pule ha skul, primary school lane upper primary school, ka mut ngi pule, ka mut nyngkong dei u sien, u sien. Te bad kato translation, kaba kylla sha ka phareng na ka Khasi sha ka phareng, na ka phareng sha ka Khasi, ka mut khnang ba ki briew jong ngi kin dup sngewthuh bha ïa ka ktien la jong. Hynrei kumba long mynta ka mut ba bun hi uba na sor ngan ong ïa phi uba nang ban kren phareng, bun sien ïa ka ktien la jong pat ym don jingtip ei ei shuh. Na kane ka daw ka mut, kata ka jingsngewstad bad ka jingsngewsarong ba ngi la nang la stad, ba ngi la nang la stad, hynrei ym don jingtip ei ei shuh ïa ka ktien la jong. Na kane ka daw ka mut lada phi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew la jong, dei kaei ka jingkyntu jong nga, ka nyngkong hi, kaba nyngkong hi ka dei beit ka ktien. Ka ktien ka wan long doh long snam ryngkat bad ka jaitbynriew. Ym dei u dak thoh. Mo, u dak thoh u wan hadien. Namar balei nga lah ban ong kumta, namar balei ha ka por ba mynshuwa ym pat don kita ki missionary mo. Te ka mut u Khasi um nang seh mo ban thoh. U nang ban thoh. Mo, u thoh da ka, ki lah ban thoh da ka ktien Assamese ne ka ktien Bengali, ka mut ngi ngim tip ïa kata. Hynrei hadien jong ka jingwan jong ki missionary jong u Thomas Jones ba la wanrah ïa kane ka kot ABKD. Te na u ABKD pat de kaba ngi ngi la pule, hangne yn pynduh noh, yn khring noh sha ka ABCD. Kane ka bym lah ban long. Te na kata ka daw ngi dei ban kheiñ kordor ïa ka ktien la jong, namar balei lada ngi thoh phareng ne ngi thoh Hindi ne ngi thoh Bengali, hynrei ka ktien te ka ktien. Ka ktien te ka ktien. Ngan ong ïa phi, ha ka juk mynshuwa lei haba ki ïadie ïathied jaka puta ruh ki shu kren da ka ktien mo. Khlem kot khlem sah ne, kata ka jingïabat jutang lane kata ka jingïabat hok ka dang don. Hynrei ha kane ka juk mynta pat teng teng la kren ka ktien ruh, teng teng ki dang thok. Donkam sa ka jingthoh jingtar. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba ngi donkam, la i donkam ba kata ka jinghiar arsut jong ka pule puthi kane ka jylla jong ngi ka dei ba bun hi ki khynnah jong ngi kim sngewthuh shuh ïa ka ktien la jong. Ka ktien ka kren ka khana ha kane ka jaitbynriew jong ngi mynta suki suki ka mut ngi sdang ban pynkren, ngim da kheiñ kor, ngim da kheiñ dor ïa ka ktien la jong. Na kata ka daw ba bun sien ngi shah ibeiñ kylla mo ha kiwei kiwei ki jaitbynriew, namar balei ngim kheiñ kor ïa ka ktien la jong. Hynrei kiwei kiwei pat ki jaitbynriew ki da wan hangne ki pyrshang ban kren ïa ka ktien jong ngi. Wat lada ngi sngewthuh ba kim dei kita ki jaitbynriew jong ngi, hynrei ngi sngap la ka sngap. Hynrei ka don ruh kaei kaei kaba ngi, lada ngi kwah ba kiwei kiwei ruh kin bud ïa ngi, ka mut kaba nyngkong hi ngi dei ban sdang ma ngi. Ngi dei ban sdang na lade. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba bun kiei kiei baroh khoit kiba ngi dei ban ïakren. Te ïa kaba ngi dei ban support ïa ki seng bhalang, ngi hap ban support. Ïa kaba ngi dei ban support ïa ki party politics, ngi hap ban support. Hynrei kan dei beit kaei kaei kaban myntoi ïa ngi hi pat. Kam dei ban myntoi ïano ïano mo. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka dei ka sien ba nyngkong kaba ngi khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha kumba ngi la ïoh ruh ïa u soh jong ka jingkyrmen, u soh jong ka jingjop jong ka jaitbynriew, hynrei kaba sah mynta ka long sa ki nongïalam.